ublay pi bero blay unkur kukur do ipi. Adap dekam sim ga besngu komen bangayo ikan galat bani kendo ipi len ba social media. Ata kesngi ngala boy ka kesngi ga bapra akan ka ayam ba khoi jong ka porlen. Ko human ko para hau Jesus Christ mata kesngi ka gospel ka kran syai hangi ba u Jesu kwa ban hikai ni sphang ga jinge. Ba ha ga jinge jinge nim don kam ni kita kishin ki ba phla. Ane ki kam phla handrei u Jesu don kam tangi ka don jinge. Don not besngu rit ka jinge. Naga gospel ni sya josngu bau Jesu sya jong tolong ki besngurit ka donot namar ke hima bleng kalong komya kita u Jesu dei ka dak kishin ka bakrau tam e bau bleu e jeng we pi we ko ki khon Kristan u penret yelede ha ka dor ku jong priu ban ma bi ki pop ki sang jungi naksiti u Paulus sya ki Colossians le nong ka ben kong khot ka bakat san ka ong kumne u Jesu wan ha ka dor u blei bangim la ban yei u Jesu long u blei ban u priu ba sisha ka pen i ba ublay ubangim la ban yoi ulong babahatam nakijing puleng yo sngu ba ujona udon hakpo jong godokha lai sngi lai me kumjuru u Jesu usha nang mutagi pop kisang kijongi hakpo jong kaprathei lai sngi lai me to ai bakat bangi dang yai lanti hakani ayam bukho jong ko porlen in la si saban kami it yala ka jong kam sim khamtam e hakajing ngai Kristan ka jongi hatongi wari kidakishin ban ngai nengi kloi ban shania ban buat ya kajing lam ku jong wala dengan yo kita kishin ublay unkur kukur do ipi